Nga ngeit phi don ha ka met kaba set ba khlaiñ. Te kane ka jingïathuhkhana ka dei wat pynbor ki bym ïeit ïa phi. Ka don ha kawei ka shnong rit ha Ri Lum Khasi. Ka don uwei u samla uba kyrteng u Pyndap. U Pyndap u ïeit shisha ïa la ka samla kaba kyrteng ka Meba. Naduh ka sngi ba u ïohi ïa ka ha ïew, ka mynsiem jong u ka la shong ha ka. Man ka sngi u ap ïa ka ha lynti shnong, u ai chocolate, u thoh shithi jingïeit bad u pyrshang ban pyni ba u long uba bha tam na kiwei. Hynrei ka Meba kam ju ai jubab kumba u khmih lynti. Ka shim beit kum u paralok ba ka la kren shai. Pyndap, nga burom ïa phi, hynrei nga ngam don jingïeit kumba phi phi don. Hynrei u Pyndap um pdiang ïa kata. U ong ha lade, lada nga pyni shuh shuh ka lah ban kylla ka jingmut. Ki paralok ki la ong ha u, wat pynbor ïa ka jingïeit, lada kam ïeit to ïeh noh. Hynrei u Pyndap um sngap. U bud ïa ka man ka sngi, u phone man la ka sngi. Ha kawei ka sngi ka Meba ka la kren shai. Ka jingïeit ka dei ban long da ka mon sngewbha, ym da kaba pynbor. Lada phi ïeit shisha ïa nga, phi dei ban burom ïa ka rai jong nga. Kine ki kyntien ki la ktah jur ïa ka dohnud jong u Pyndap. U la sngewthuh ba ka jingïeit kam dei ka jingïakhun ban jop, hynrei ka dei ka jingïasngewthuh bad ka jingïaburom. U la rai ban sangeh ban bud ïa ka. U la sdang ban pynleit jingmut ha la ka jingim, ha ka kam, ha ïing ha sem bad ha U Blei. U la nang khlaiñ ha ka mynsiem. Hadien katto katne snem u Pyndap u la ïakynduh pat kawei ka samla kaba sngewthuh bad don burom ha ïa u. Ha kane ka sien ka jingïeit ka wan hi da lade, khlem pynbor, khlem jingïakhun. Hadien ba u Pyndap u la rai ban sangeh ban pynbor ïa ka Meba, u la sdang ban kylla. Mynshuwa u long uba la klet ïa la ka ïing ka sem bad ïa la ki kmie ki kpa namar ka jingïeit ba khlem jingsngewthuh. Mynta pat u la sdang ban pynleit jingmut ha la ka jingim. Man ka miet u ju leit sha jingïaseng, u ju duwai. Ka kmie jong u ka ju ong ha u, ko khun, lada kano kano ka briew kam ïeit ïa phi, wat kiew ha ka jingim jong phi ha ka jingpynbor. U Blei u don ka lynti kaba kham bha. Kine ki kyntien ki la ai bor ïa u Pyndap. Ka Meba ka la ïohi ba u Pyndap um bud shuh ïa ka, um khot shuh ïa ka, um pynbor shuh ïa ka. Ka sngew ba ka la ïoh jingsuk. Ka sdang ban burom ïa u namar ba u la sngewthuh. Ha kawei ka sngi ha ïew, ki la ïakynduh biang, u Pyndap u ong, nga khlem khuslai shuh mynta. Ka Meba ka ong, nga sngewkmen ba phi la sngewthuh. Phi la long u briew ba kham bha mynta. U Pyndap u jubab, nga sngewthuh ba ka jingïeit ba shisha ka dei ka jingïasngewthuh, ym ka jingïakhun. Ki la ïaburom iwei ïa iwei. Katba u Pyndap u dang trei shitom ban bud ïa la ka thong, u la ïakynduh ïa ka samla kaba kyrteng ka Rida. Ka Rida ka long kaba jemnud, kaba don ka mynsiem jingsngewthuh, ka jingkren jong ki ka la sdang da ka jingïalong paralok. Ym don jingpynbor, ym don jingïakhun, tang ka jingburom bad ka jingïasngewthuh iwei ha iwei. Hadien katto katne por ka Rida ka ong, Pyndap, nga ïohi ïa phi ba phi long u briew uba burom, uba khlaiñ ha ka mynsiem, nga sngew ïeit ïa phi. Hadien katto katne snem u Pyndap bad ka Rida ki la ïathoh bad ki la sdang la ka ïing ka sem kaba dap da ka jingkmen bad ba kuh samrkhie. Ka jingïeit jong ki kam dei shuh ka jingïakhun kum mynshuwa, hynrei ka long ka jingïatreilang. U Pyndap u ju kynmaw ïa la ki por ba mynshuwa haba u pynbor ïa ka Meba. U sngewthuh ba lada u dang ïa pynbor lehse un ym shem ïa ka jingsuk kaba u don mynta. Ha kawei ka sngi u Pyndap u ju ïohi ïa u paralok jong u, u Ribok, uba dang mad ïa kajuh ka jingeh. U Ribok u bud bad pynbor ïa kawei ka samla kaba la kren shai ba kam ïeit ïa u. U Pyndap u shong bad u ong, nga la dep mad ïa kane. Wat pynbor ïa ka dohnud jongno jongno. Lada ka dei ka mon sngewbha kan wan hi, lada kam dei wat pynjot ïa lade. U Ribok u la sngap bad u dap da ka jingmutdur. U la sdang ban sngewthuh ba ka jingpynbor kam wanrah jingïeit, hynrei ka wanrah jingmong. Ha ki snem kiba bud u Pyndap bad ka Rida ki la ïoh khun. Ka ïing jong ki ka dap da ka jingkmen bad jingïaroh. U Pyndap u ju hikai ïa la ki khun, dei ban ïeit da ka mynsiem bakhuid, lada kino kino kim pdiang ïa phi, wat khuslai. U Blei u la pynkhreh ïa ka lynti kaba kham bha. Ka jingïohi jong u Pyndap ka long ka sakhi ïa ka shnong. U samla uba la nang ban sngewthuh ba ka jingïeit kam dei ka jingjop, hynrei ka jingburom. Ba ki snem ki nang ïaid, ka jingim jong u Pynrap ka la long ka nuksa shnong. Ym tang namar ba u don ka ïing kaba stuk, hynrei namar u la nang ban pdiang bad ban burom. Ha kawei ka sngi shnong, u Pynrap u la ïakynduh biang ïa ka Meba. Hadien bun snem, ka Meba ruh ka la ïathoh bad ka la don la ka ïing sem, ki khmat jong ki kim don shuh ka jingsngewsih kum mynshuwa, hynrei tang ka jingsuk. Ka Meba ka ong, nga sngewkmen ba phi la shem ka jingsuk. Lada phi dang ïai pynbor kum mynshuwa, lehse ngim lah ban ïakren kumne mynta. U Pynrap u rkhie bad u ong, nga ai khublei ïa phi ruh, phi la hikai ïa nga ka jinghikai kaba khraw bad ban burom ïa ka rai jong kiwei. Hadien kane u Pynrap u la sdang ban ïakren bad ki samla shnong, u ong ha ki, dei ban kynmaw, jingïeit kam dei ka jingïoh da kaba phi shu pynbor. Lada phi pynbor phi lah ban ïoh tang ïa ka met, hynrei phim lah ban ïoh ïa ka mynsiem. Ki samla ki la sngap bha, ki sngew skhem ba ki dei ban burom ïa lade bad ïa kiwei. U Pynrap u la kular ha lade ba un hikai ïa la ki khun kumno ban ïeit bad ka mynsiem bakhuid, ban pdiang ïa la ki jingbakla, ban sngewthuh ba ka jingim ka don shibun ka lad ban shem ka jingkmen. Ha kawei ka miet u Pynrap u shong ha khyrdop ïing bad u peit ïa ki khun kiba ïalehkai. U kynmaw ïa la ka por ba u la mad ïa ki jingmong, hynrei mynta u sngewkmen ba u la jop ïa lade. Ka por ka la nang ïaid, hynrei ka jinghikai jong u Pynrap kam ju jah. Ha shnong u briew ki sdang ban peit ïa u kum u briew uba la rangbah ha ka jingmut jingpyrkhat. U paralok jong u Ribok ba dang mad jingeh, ka samla kaba u ïeit kam pdiang ïa u. Hynrei mynta u kynmaw ïa ki ktien jong u Pynrap. Ha kawei ka miet u Ribok u leit sha ïing u Pynrap bad u ong, nga sngew mong, hynrei nga la rai ban san ïeit, nga sheptieng ban pynbor. U Pynrap u kdup ïa u bad u ong, kane ka dei ka jingjop kaba khraw tam ban jop ïa lade. Ka jingpynbor kam dei ka jingïeit. Ka jingïakren jong ki haduh da miet ka long kaba jylliew bad u Ribok u la sngew khlaiñ ka mynsiem. Ha ïing u Pynrap ka Rida ka la ïohi ba u tnga jong ka u long uba jemnud bad uba burom. Ka jingïadei jong ki ka la nang skhem man ka sngi namar ka long ha ka nongrim jong ka jingïasngewthuh. Ki khun jong ki ki la nang san bad ki la sdang ban sngewthuh ïa ka jingïathuhkhana jong u kpa. U Pynrap u ong ha ki, lada phi ïeit ïano ïano to ïeit da ka jingsngewbha, lada ym pdiang to kyrmen ba ka jingim ka don ka lad kaba kham bha. Ka khubor jong ka jinghikai ka la bor ha shnong baroh. Samla ki la sdang ban sngewthuh ba ka jingïaburom ka kham kongsan ban ïa ka jingïoh. U Pynrap u sngewthuh ba ka jingim ka la pynkylla ïa u na u samla uba pynbor sha u briew uba burom bad uba sngewthuh. Ka jingim jong u Pynrap ka la nang shai kum ka sngi hadien u slap. U la sngewthuh ba ka jingïeit ba shisha kam dei ka jingsngew hynrei ka jinglong briew. Ha shnong la don kawei ka samla kaba kyrteng ka Dari, kaba dang mad kajuh ka jingeh. Ka ïeit ïa uwei u samla u bym burom ïa ka. Ka sngew mong bad ka sngew ba lada ka pynbor, ka la ka jingmut. Ka Dari ka leit sha ïing ka Rida bad ka wad jingïarap. Ka Rida ka ong, nga ruh nga la ïohi ïa u Pynrap ha ka por ba u dang sngewthuh. Lada phi pynbor phi lah ban ïoh tang ka jingmong, lada phi burom ïa lade phi pynim ïa la ka dohnud. Ki kyntien ki la ktah jur ïa ka Dari. Ka la rai ban sangeh bad ban sdang ban ïeit shuwa ïa lade. Ki snem ki la nang ïaid, u Ribok u la shem ïa ka jingïeit ba shisha hadien ba u la sangeh ban pynbor. Ki briew shnong ki la sdang ban ïohi ba ka jinghikai jong u Pynrap ka la kylla long ka jingkyrkhu ïa uba bun. Ha kawei ka jingïalang ha shnong, u rangbah shnong u ong, ka jingïeit kam dei ka jingpynbor ban pynjop ïano ïano. Ka dei ka bor ban pynlong ïa phi u briew uba bha. U Pynrap u shong da ka mynsiem kaba sngewnguh, um don jingsarong hynrei ka jingkmen ba u la nang ban sngewthuh ïa ka jingshisha. Ha kawei ka miet u Pynrap u ong ha la ka tnga, ka Rida, nga sngewnguh ba nga la duh ïa ka jingïeit ba nga pynbor, hynrei nga la ïoh ïa ka jingïeit ba shisha. Ka Rida ka rkhie bad ka ong, ka jingïeit ba shisha kam ju wan da ka jingïakhun hynrei da ka jingsngewthuh. Ka jingim ka la nang ïaid hynrei ka jingïathuhkhana jong u Pynrap kam ju kut. Ka la kylla long kum ka pharshi ba shai ha shnong, ka jinghikai ba ki kmie ki kpa ki ju ïathuh ïa la ki khun. Ha kawei ka sngi ka khun kynthei jong u pyndap ka wan sha u da ki khmat ba dap da ki ummat, ka ong, Pa, nga ïeit ïa uwei u samla hynrei um sngap ïa nga, nga sngew mong shibun. U pyndap u peit ïa ka bad u ong, Ko khun, nga la mad ïa kane mynshuwa. Lada uno uno um ïeit ïa phi, kam mut ba phim don dor. Ka mut ba um dei uba la bynta ha ka lynti jong phi. Ka khun ka kdup ïa u bad ka sngew skhem ha ka mynsiem. Ha ka jingïalang jong ki samla shnong, u pyndap u la ïeng bad ong, Phi lah ban pyrkhat ba lada phi pynbor phi pyni ïa ka jingïeit, hynrei ka jingshisha ka long, ka jingïeit kam ju kiew na ka jingïasyrut, ka kiew na ka jingïaburom. Te paralok, kane ka story ka la kut bad ka batai ïa ngi ba long katba long, la ngim dei ban pynbor ne ïalang jubor ïano ïano. Lada kum ïeit, lada um ïeit ïa phi, pyllait da kaba suk. Ka jingïeit kaba shu pynbor kam ai jingsuk ïa ka mynsiem jong phi da lei lei. Te lada u samla ne ka samla phi u leh kumba mon ïa phi ne um don por ïa phi, phi dei ban sngewthuh. Wat pynbor ïa ki bym ïeit ïa phi, nai pynsep ei ka por jong phi kaba kordor na bynta ki briew ki bym kheiñ kor ïa phi. Ap ba u briew uba bha bad uba ïeit shisha un sa wan ha ka jingim jong phi. Lada phi sniew jinglong ruh, un sngap ïa ka jinglong jong phi. Lada phi sngewsih ruh, u sngewthuh. U briew ba ai por ïa phi, u briew ne ka briew ba sngewthuh ïa phi, ap ïa u namar U Blei u la bynta ïa ngi iwei pa iwei. I shin ruh i ban dei hok jong ngi. Te tang katta hi, lada phi sngewtynnat ïa kane ka story, nga kyrpad ïa phi ban share, like, subscribe bad ban share comment. Mano ba la ju mad ïa kane ka jingïeit ba shu pynbor? Mo, bye, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka story. Nga kyrmen ba kane ba phin ïa support lang ïa kane ka channel jong nga. Khublei shihajar ruh. Ngin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah. U Blei un nang kyrkhu ïa phi, ïa ka sem jong phi baroh. Phin ïoh ïa ka met ba koit ba khlaiñ mo, bye. Sumar bha ïa la iba ïeit la jong ruh, bad sa peit bha iba ïeit la jong ruh mo. Bye bye. Love you all.